U samla Praising Sumir na ka shnong Nongthymme, Sihlama, West Jaintia Hills District, hynnin ka sngi 1 tarik u Naiwieng 2024, ka por 9:30 mynmiet, katba u dang ïaid lynti da ka kali na Khanduli sha Namdong, u la ïoh kem ïa uwei u mrad khlaw, loris, uba la sdang ban duh jait mynta. Na ka liang u samla Praising Sumir lem bad u paralok jong u, Edmund Pyrtuh, ynda ki la poi ha ka jaka ba ki khot Riat Mubsaiñ, ki la ïohi ïa utei u mrad uba dang ïaid lynti suki bha bad mar mar ki la leit shajan jong u da ka jingmut ba dei i khun shrieh. Haba ki la peit thuh ïa une u mrad, u la dei pynban u mrad loris mar mar, ki la leit rah ïa u sha ïing ban ïoh ai jingbam, hynrei kim tip bha kiei de ki jait jingbam kiba utei u mrad u bam. Ki la ai jingpyntip noh sha ki briew jong ka tnat khlaw Wildlife Division Jowai. Ïa utei u mrad la wan shimti da ki briew ka tnat khlaw mynta hi ka sngi 2 tarik u Naiwieng 2024, na ka bynta ba kin ïoh leh ïa kaba donkam. Ha kajuh ka por utei u samla u la pynpaw ka jingsngewkmen halor ka jingïoh pyllait im jong u ïa utei u mrad khlaw, bad kane ka jingpyllait im jong u ka la long kum ka nuksa ïa kiwei ba kin ym pynïap ïa kino kino ki mrad khlaw kiba la sdang ban duh jait. Yo, yo. Kana tersimo ne. Chok. Kamu mano? Tu ne yo. Yo mano? Tu. Sa the masing. Oh, tu ma. Hey. Oni nong tu tu ne. Tu suna kam tu kam ni nong. Dolores. Dolores ni. Dolores. Oh, Dolores. Si i pardeng ho. Pardeng ho. Em ka daw lo sa bam ko. I ka daw yo. Check yo. Tu ne. Ka tu selam ko. Kemana wan ki? Ha? Sta si klum upside. Oh, tlak si liang sta. Lam. Lap li. Na kena prom di isa. Amale. Lah.